Khasi Students Union KSU Paham Sim Unit haka pratrik unai wing kila penkup buram ya kan riungut kisamla puli ki bawan syakmat haka exam SSLC but HSSLC haka program Mat Syaprang Academic Award arajar arpusaw kabla long ha basic government LP school ha Paham Sim. Haka ni kesengi penkup buram lawan Bani Shiminta do usamla Ruben Najer Assistant General Secretary KSU Sengkeme Samla Ferdinand Kharkamni, Presiden ke KSU North Khasi Hills District, Samla James Hitler Maupniang, Legal Advisor KSU Sengkeme, Kinoilam Kashnong Paham Sim, Kasenglong Kemi bat Kisamla Puli. Hashwa kini ke program penkup buram ke KSU Paham Sim Unit, kalapulong ya kejingelap persyak yu drop, kumjuri kendon an habakem drop, nalor kini lapin sengut horu halor kilat kilinti kisamla habakiwat kamwat jam. Haba keren kini ke program, kena yalam ke KSU kila Aiman Sim syikat day ye kisamla puli kibla lapan pasba haka SSLC but HSSLC na Paham Sim. Kila kenturu banyai beteng bat terishitam haki kerdan puli kiba syakmat kenang bakinang tensyan bat banlong ke buram tang yalade hendui ke yin kesem bat kesnong katau. Wan ay kani ka award siya borok kini ki samla kibala wan syakmat kajing puli juki kum kadak ban itu ya ka jing tre shitong ku jongpi bat piru ba pinlong ki nuksa ya pikiwe pat ki para samla nimla banlen mangim akan digajuk ke memta ke digajuk jong jing nang ning start borok nibe ya ka jing nang ning start kimi pa ki jungi wala kimde ki bala pas ha hendai kitep ya ka jing ke jingkongsan jong jing nang ning start bagi kwa i khun ki jongki bagin puli bagi poi syakap dan kebaper balik bagi kami pa dirang ba istu ya kata ka jigongsan jaga jingnang start tolong ba ling ba ka jingnang start hi nilong kibri ki ba syampang akan ni kejanmit pemerintah no pasi pemerintah ngelayo ya ka awareness haba ka jingdi penbuat ka jingdi drugs bat kiwi kadi ling ba ka jingnang start bangi nila ban sutu bangi don ka taka free will naka choice bangi tip kanu ka babha bat kanu ka basniu teng lada ni ino ki puli hapreng ning simla puli nila bengop kijing kijing sni ki bapero namar ngim syampang ngimla mentip kanu ka basniu bat kanu ka babha hendrai de lingba ka jingdang ni start hi bingla ban differentiate ni bingla pan penyepher hapadeng kita kumki samla jong ni ka pendreu ni kwa epi nakalyang ka seng ni don iwi jikin tu bagi jikin pham epi ni wan ni ka jing tang bangin nam taladi hendai don kampat ban ai ke syakajat benriu kum ki dekhot jong kaseng ni labam smai ba ngin train nam takajat benriu lingba kijing bagi jing tunjuk borok hot ni sutu ba om borok na pedeng jungi tilak benlong kita khot jong kaseng hendrei ublei trai kenat ulabu ibenta iman i benta pedeng jungi bat ni ngiri bantip ya kata bat kapang hi mangkwa bangkren bangkwa ban bet isimbo perkat hapi ba ngkei ke benta ka jungi haka imlang kasalang bat kei bagi di dan kaban le bangin yet ya ladi ba kei bangin la ban contribute na bangin ai syakajat bendriu kata kalau ke kerpang ngimla ban wan hanga di kapertai tang ban im nang tal jong hering dan kampat bat ai syakajat bendriu kata dah kaba ai sekajat brio ka jingmut ka jong kalong ba kini kisamla ki khatsan khandri mut tarai ki banyo ya award menta kasngi kidi kita ki syarak ni ki maulana jong kan ni kasnong ka thau ka pai khmat chapi ba kawai kasngi pilong kita ki nong sunsha ni ki nong yalam jong kasnong ka thau hakinu ki menta ka pila benong ya inong ruai jungi iba tasku tenat sisa kasur jumpi
Ang turi ilapso kaju kantin. Kabong wating Henry to kurang makalong kajing sa jing kermao kajungi hani kapo. Basnong dan sini kali kung kada na kaliang katong basnong or klimat bangila pria ikari program berkalong ko internet. Kebetulan JNB yang beri Meghalaya ibalayo andru punyo point lai pulai percentage. Wan Hun Makri HSLC Alpha English Higher Secondary School Nungpo iblayo Andrupo R.pra percentage. Jongga SSLC St. Paul Higher Secondary School Nungpo iblayo Andrupo Waypoint Lai percent. Kublising iblayo andru punyo percentage. Ipapas na St. Paul Higher Secondary School Nungpo iblayo 100.7 percentage. Siguro. Mat kumjuru idam ta kini ki Higher Secondary School Living Certificate. Kadai tang ka jingstang ka jompi namar ka jipule jompi pinang aptang shishu. Mat kini di por ki ba hadu kata namar ra piong haka SSLC yani HSSLC pinang yok man pule tang ni Marjan jong snong jongpi ladi Marjan jong ka district ka jongi Henry mentapat ban pinpoi biang man continue biang ya gaji pule jopi piablit no shigui pat ki district ka balak manlong hasilong ani shabar jong jilla ka jongi tikalong ka ege ka ba ya pi ban adap ya ta ka situation ka ba pisotu ya ka jinge bateng susi ru ladan nipen ya ki samla pule ki bawan ka longyeng ka ba khamsham jinja kemiyo ban peteng ki pule haka ki university ki babiang ki babet ki papaka Henry nga susi banong pat lada mangi uwe pa uwe man sinyang ilong ka ba ya ununo kun samla pule jungi lada kidon ya ka jinol kam ka ba kin peteng ya ka jing pule ka chuki te kumashutip kini ki sandu stem ni shewat ba ik samla pule ki bon na kalongyeng sha ki ba sham jenjar kadon khamte school ba dress pat ka USDM kini kin rus nem ngilala bani othap ya ki samla pule ha kaba kimdon kam mersiu ya ka bai semester ka chuki ka kadi rutli semester teng la poi sha om dunai ki phrak nai lang de kini ki samla pule ki ba nak liang jongi ka ki sui bro ko bai niyo ban kersham ya ki bat kadi ka jiksdang henry ngele ban plate jumur lu shaki we pat ki school ba la kilong hani school ba ko dihu ani kilong di school ba ko MGU rakshimi MGU rakshimi mai manginang la ban kershan yaki henry ngabong batang ka ki isu ko bala kershan henry uwe pa we para mangi ila man kershan di kita ki samla pule ki bodon shisha ya ka jingang nut bat ki ushkman bala da kidon kata jingang nut mat ki ushkman kamdan jige yangi ki kon samla ki jungi ki samla khasi ki jungi banlong kita ki IPS IAS, IFS, ane wat ban atem ya ka exam jongi hangne ko MPSC ru namar ba kini samla hi ki don shisha
ya ka jing tepet ka juki hendrai ka longno ba kimi olat komno bat pan pelet jimut nomor da pipet ya kum ka jing pule ka jugi don ki samla pule tan kumba saw na sankanta reng lai i ya ki samla ki wan loyi kamsham jinjar ki shim hadu shpo la ne khatwe ne khat arkanta ban prit ban tho la ne ban pule kinu no ki jikho la ne kinu no ki kot ki juki bat kalong ke ege pasok tanat ba kini samla pule ba kinyo mensim hakum kene port lumba kene ku unit pamsim bat ngakit bok kriang ba anang ne pedang ya yo ban peteng shu ya ka jing pule ka jupi bat ngakit bok kriang ye pi pinyo ya kata kalawai ba pernai